Ni pediang snow bahaya ki para jor sa sisin sa kisawayom. Mentaka met palat siteng senya onyo iya ka jingya penibora pedeng ka Spain, bat ka Albania, bat kumjuru ka Croatia, Persia, ka Itali. Ka jingya kun sibit ka met ka badai ka krubi kanlong ka ba itenat bah namar lain na ka Spain. Barok lai legitim kita ngahabannya kene banyak rong sakarau bahkan riu. Ka Spain ka baradon riu points kala penting kena yala de bandrung sakarau bahkan riu penban ban yo ya ka kerdan beningkong na ka krup kadang haban tresitom ban penyak haj lani ban job ya ka Albania namar lada jia baka Spain kan syarem ha ka Albania palat arkol bat ka Italy kan job ya ka Croatia palat arkol ka Italy kan kene ya ka kerdan beningkong naka habapai persa ka Croatia bat ka Albania kini ki arteli ki tim ki habbat ban job mentakamed namar ka jing syarem lani ka jing yak haj kan penlong yaki bagin hab balik pai yeng no kumta ka Albania ka habbat ban yak hunteng ban penlim ya ka Spain bat ka Croatia ka habbat ban job Persia ya ka Italy lada jia ba ka Italy ka syarem sibit kamed bat ka Spain ka penlim ya ka Albania ka Italy kan don ka kerdan balai dalai points bat ka habban syania ya ka no sip jongka na ka result na ki wei pat ki grup bandrung sakarau bakan riu bat ka jing jepat kan penyo ya ka riu points ka ban pentingna pakan rung sakarau bakan riu kublaya pigi paraloki para jor ngat bona pi pinsakhi ya ka jing ya la kai sibit ka met khamtam ya ka jing ya khun ha pen ka Italy Persia ka Croatia kaban longkum ka final na kaman tajong ki penyorong sakarau bakan riu. Kita ada begini sembiang ha ka wei pat ka video kublai sibon.